Tang hadin gajing penbena bagi seng balang kinjam saprang ban penbore ka sorkar balalam khamat daga MUA bar ban bu no mardor ye ki khrdap ban pet ngore karung kami entry but exit point ha kajala khamtam hapo gi district ki balong khaput minta kasngi gi no yalam ki khatlai seng balang kilalet bani kendu ya ka deputy commissioner kari boy district na kamenta ban dawa pan kloino ya kani ka kam ha kani gajing le ya kendu ya ka DC ka Dr Puja Pandey lalam khamat Usama Daniel Khariam president ka ki isu seng kami Uba Aju Marwen, Presiden ke FKJGP, Ba GH Karnayor, Presiden ke HYNF, lambat kiwe kino yalam, badru kino yalam nari Boy District, kibala mi khmat nak benta ki khatlai teligi sang bhalang, kibala yakun nak benta ki inner line permit hak jalla. Habai kren bu uba khriam hadin kajinga kendu ke DC, ulai thu ba kajing wan her jong kino yalam jiki khatlai teligi sang banyak kendu ya ke DC jong kani ke district, kalong banti benia halor kajing dawa ban pet ngori karung kami ki menderi syapo ka jala bat rukum ju ban dawa pen stat no ya gani kam ki khalat ligi seng bhalang ki lalong ki bakloi ban shimno ragila kelenti ki bating e khamtam dagi program yakhi ka bajur namar ka jingsong kuman jong sarkar jala ban pen orlong ki jing dawa jong ki seng bhalang nadu usnam ar jakat lai bat kum kinong yalam kilangi hishan ye ki jingkular ki bakhlam shiing jong sarkar jala kumta kapur kala i ban sedang ban herno samadan nak benta ban penterekam no igi benta ki bala dawa ang uba khriam ula ongru ba kajing dawa ban bu no dagi khrdop ban pet ngore karung kami ki menderi syaka jala kalong halor kanong rem bakum ki sang bhalang ki la dawa ka ILP kumta de kani galat ban penterekam ya kajing rung kertlap ki menderi syapo ka jala jongi bat kari boy district kade ka weni ki district ka badon kam yakum gini ki khrdop uba khriam ula kan tho joru daga baong Baka jingi orang suk do menteri barim nagari Bangladesh Usalahuddin Syapok ka negari baka jala Meghalaya kalong sisa kabala penkenet menteri wakari baka jab menteri hi bakum ka jab menteri kamla syu ban senia tang hagita gi bor pahara jang BSF kibala syu ai daw bagi don hapeng gi jingdona bor pahara banrap uba khriam nakaleng uba marwen kumunong ilam bah khmat ka FKJGP ulong baka sorkar jala ka deban bu no mardor ki khrdap hapo ka district ribhoi khamtam hapo bernihat namar kani kadi ka weni ki district ba penyaso ya ka jala ba pher jong north east balada ka sorkar hi kanang kuman halor kani kum kisang bhalang gi bala penyas no alang kerpang halor kanong rem banyada ka jingrung kertrap ki menderi syapo ka jala kila long gi bala khre ban sedang no ra jinga ki hakinu kinu gi por nakaleng ka DC kala pentepat baka sorkar jalahi kala sedang ban terkam halor kani ka benta bad yamentahi kajing sim jaka kala nang ya chat kanang wan yo apat ban thau no ka khrdop ban pet ngore karung kami jeng menderi syaka ni ka district por ini isni ngin lei bu ban kendu ya DC jok eastern district ko kunju yo DC jok ka bas kasis district kiba ya dei bakani ka kam ba kini ki cakaro ki bengi cakar ki ha ba ka phase 1 ban bu ini ki entry exit point kanang ba kandon ka jing khangla khamtam ya ka jing mandung ka thap kini ki mindes kini ka jungi ala ban pinsisha ya kani ka jing porta ka jungi naka post ka porba influx ka don ha ka jala ka jungi ba khamtam ya naka ri Bangladesh kumbang i ba minister ula koi sakma sini sapo ka ri ka jungi ula banong ba koi sakma andre ka tung tinglong tingman himta ni sotho ba do minister udang rung sini sapo ka jala ka jungi klem kanu kini kot slag ba biang blat klem delek ban gi board sencharge dari India ban pan ka permission ban rung sekali ka ri ka jungi andre ula yo ban rung klem kanu ka jingbet ba kani sisa ka pini bat pensai kedar yang ikum kecak bendriu ba kharbang lahi ula bandung sini klem kanu no jingte kendor ya ini so gini ki long ki jing pengendet ya ini kum kecak bendriu bangin long siar bat in long ki ba lakhre lada ka sorkar kam sna bat kam pendap ya kini ki jing dawa ke jongi ki bangin lambu ba la menjur ka sorkar hakini isni ki banuan nimbo so daki benai Henry ladang ihi bakadon ka jingle kabam sunyo ro sarka ni kalyang kasing mahalang nginum long kiba ban bakli pat ada don kanu kanu karane kalyang pujungi ban yakhi biasa hisen ban dawa pat dagi we ki diban ya pat dagi we kelenti ko ngu nang sarkar ka step ya kanika kam ka bin labu